Yara ame ku Jisu, Yara ame ku Jisu, Imane ame ku Jisu, Imane ame ku Jisu. Akan dikesengi in syashkor nak jing pule nak kitab Isaya nak itu lupa nong kebakadway dekat iway hadut saw. Te ensami uselung na kedengkong ujese. Padu tenat unsakaan na kitiet jong u. Halor jong u ensa syongsa umensim utrai. Umensim kejing start bat kejing syampang. Umensim kejing sian buj bat kabor. Umensim kejing tip bat kejing ting buram ya utrai. Kejing ting buram ya utrai kanlang kejing sngau bha jong u. Unom bishar da kabayo i ki khmat ne un omrai da kabayo sngau ki skor. Henry da ka hok un bishar ya ki baduk bat un rai hok ya ki ba syampap ha ka khendau. Ka ktin jong u kan long u ding sempat ban kawut ya ka khendau da ka rai kirmiang suntur jong u un sho yap ya kiriu dakai. Kaktin jong utrai isongo yauble. Amen ko para kini ke jing ya tu lupa jong u Isaya aba u lalong u prophet kasing yang nong ya tu lupa. Ba ulai tu lupa sapang u Immanuel aba une u Immanuel uban sami na kadengkong jong u Jese undap dakini kijin ai jong uman sem bakoi nidan kat kum ka jihikai pateng jong kapalang nidan nyau teli kijin ai jong uman sem bakoi ya kipangi sem hakane ka kitab jong Isaya nang tu lupa hangne ngi sem arsen baong kajing ting buram ya utrai ka dekat ke baar pada dekat balai ong biang kajing ting buram ya utrai kan long kajing sngau bha jong u ha ki jing tho ya ka Bible ka we ka ba ngi ong ka Septuagint pa ka we ka ba de jong ka duwe version jong ka Bible ka ne kajing ting buram ka baning kong a tho ha pharing ong paiti lane kajing rublei te sami nyau teli ki chen ai jong omen sem bakoi re hangne ladangi nyau ni don tang hendriu teli re lami hangne arsin ka jing ting buram ti kini ki arteli ki jing penwan na ka Hebrew ya kani ka kitab ti kingi don kumta nyau teli ki kerteng ba per jong kini chen ai jong omen sem bakoi ki bangi puson hakane kalong ba une u Immanuel uban sawan kat kum kejing atu lupa u Isaya udon yakini nyau teli but kijing ai jong man simokoi but u Jesu udai uta u Immanuel kabamut mangi kibala priang ya u Jesu lengba jong ka baptisma abangi langit pada ngilayo baptisma dang kelung kikimiki pa kilangit but kila priang ka baptisma daka jinge jongki mangi kum ki khulung la pediang ke baptisma daka jinge jong imei pa tekene kamut ba utu uju umensim ba u Jesu udon umensim ubala don hau Jesu de uju umensim ubangi yok pediang hakasing baptisma batjing penskem pada ki we pat ki sakramen Eucharis yakaba ngi yok pediang barabor sakramen ki jing pla yakipop keba ngiyok priang barabor pat ki we ki sakramen ru barok ki nyau teli ki sakramen ngiyok priang ya umen sem bakoi te kabamot apa ngi priang ya umen sem bakoi ngiyok priang ya umen sem baladon hau Jesu apa ngi lo priang ya umen sem baladon hau Jesu kebut ngi kelalong ki we pat ki Jesu ngilong ki we pat ki Christ bat lada ngi ladon sisa ya uneu umen sem jong Chris ngin salong sisa kum ki Chris ni salong sisa kum Jesu Henry hato ngilong sisa em kum ta
banyo jing saya kene ngin pet ya ka si chi jong Paulus syaki nong Rom kalong ka pra ngin pulisyo ka khat ba khandai ka ong kumne ma phi phim long hakado handrei ha umen sim lada umen sim ublei u shong si sha happy jar ubom don ya umen sim u Chris umdei u jong u jar ubom don ya umensim ukris umdei ujong u te teng tang namar ba lakhot yang ngi Kristan ngi mudur ba ngi don yo Kris bun sin lada ngi pej bha bat khmiyet ila ka jong kamensim ngim don ya umensim ukris namar balai nga ongkum ta ngim don ya umensim ukris namar ngilong ki breu tang jong kadok bat kadok kaya long kebayelek persya ya umensim wong kumne had khot ba khatsan uthok kumne sya kinong Rom hakane kajuk kelenong syaki Roman lenong ka fra khot basan kong kumne san riu kito kiba im kat kum kadok ki im jingmut ha ki jong kadok hendrai kito kiba im kat kum umensim ki penlai jingmut ha ki jong umensim bansa syak sensyar hakado kalong ka jingyap hendrei ban syak sensyar ha umensim kalong ka jingim bat ka jingsuk kado halai ki jingbrai ka kelanong syun ya ublei kam ko ngu ya ka anyu blei bat kamla hirup kitu kibalong hakado kimla ban pensngubha ya utrai Tilada hak jingim Kristan jungi siam babun sin ngimla ban pensubhai utrai kamut bat kalong ka basai ngim don ya umensim bakoi hangi bat na ka ban ta jong kane ni yai ken mau bat ni yai pen thamai yala de ya kane ka jing don jung mensim bakoi hangi kawai ke bangi pen thamai berbuat kene jing don jing mensim bakoi hangi kede jing pen thamai ya ka jing smai baptisma man ka paskha bat hadin ka paskha ngiken mau biang ya kene ka sngi buram Pentecost bale maring inde ki breu ki patlot ngilong ki breu jong kadok tingi don kam ya kane jing pen thamai pen ken mau biang yelade pen khuj biang yelade saj biang haba ngila pen kam ya ka pliang haba ngila bamja banyo pen kam biang kata ka pliang ni hapan saj kalong kumju ya ka jinga dei jongi bat uman sima khoj bat u Jisu man kapor ngi kelalong jong kadok ngi pen khoj biang bat kelalong jong kemensim kumne syukumne ngilong ublei ulong upaya syak banda dei mangi kibreu ngindala kenno yakum kita gir komle henrei ngi de ben sungo ya ublei namarba wadlada ngi lale ben ya umensim jong ublei hakane gir kom lengba ka jing im jongi ha kado takba ngi long kipa kentat ya ublei henrei endang lale pai biang takban kam ya ki ju ki jin ai jong mensim khoj bedon hakabalang ngi kelalong biang ki jong umensim khoj te lengba jong kane ka jing rakhe jongi ya kane ka sngi buram Pentecost tong ngin ya kut jumut ba ngin yai long ki ba yai ne ha u Jisu pat ki ba yai ne ban pensa ya uni umensim jong u Kris hangi ba ngin kelalong sisa kita ki Kris ngilong sisa ki Kris pa de na kane ka daw u Francis de Sales u yai kentu yangi bangin im Jisu to live Jesus tingin yai im Jisu kenang ba umensim bakut u yai don barabor ringkat patni une uju umensim u balah keren ha kin ki prophet u ha ka siti banikong jong u Petrus long banikong khat wei tho ba kini ki prophet mandai ki ladon ya umensim jong Kris akene ki siti jong Petrus mo tho amta te kini ki prophet ki tokit ya ki por bat ya ke jinglong perthei ki ba umensim u Kris u ba don hapo jong ki u kudeu umensim u Kris u ba don hapo jong ki umensim jong u Kris
uladon ha ki prophet ki badan ha ka jutang barem. Te Gitu kiba IT la de ha ka ministry jong Jisu kamtam kiling dok soblei ki bishop ki cardinal bat kamtam pa bukut no yalam baklidu jong kabalang ki don ya omen sim bukut bat ki apostol barok ki don ya omen sim ukris padu Paulus apostol ukren sai bahai kene ha ka siti bani kong syaki nong korin kalau nong keba ar kebalai ba uang bang ngi don ya umen sim jong ukris uang ti uang ngi kemut ki apostol ki prophet ki patmai jong ka jutang ki patmai ti mangi ki barang ki senran jong Jisu barakhoi to ngin yai ya le man kasngi ban weng ya kita ki barok ki pa khanglat yangi ki pa don jingade pat khado ba umen sim jong ukris un chong sa bat ngi ti to kamaria kan ya rap yangi ban weng ya kita ki barok khoi ba umen sim ukris un chong sa hangi mo te kumta kumba kini ki prophet kila doni umen sim jong ukris pat kila wat ya kapor bat kumno une usyakri un syak sitom usyakri ba syak sitom ya kene kejing tu lupas pang tau usyakri ba syak sitom ni sia kitab Isaya te kumta hangne Petrus udai unanyalam jongki apostol barakhoi bat udai bom siam la late school tomba udon yakini kijing tip na ublei mo siapang kijing long bat umen sim jung ublei budan haki prophet te uju umen sim jung Jisu udon hangi te tongin yairi tongin yai kentat yakino kino barakhoi ki bom pen long yangi ba ngin don ya umen sim jung Kris to ko Jisu to yarap yangi ha kani kajing ya yele jongi man kentat ya ki jong kadok bat ban piang tangi umen sim jong me hapo jongi pen ki im yangi ko try Jisu to yarap yangi an ya ra yo try Jisu Kris junam lai junam amen.